kublai phi baro shka thup khubor jani kadan Bosco Media Network kimat ki bakongsan mentaga singi kilong kah nyautrap National Liberation Council ka kwa banyak kran bat ka sorkar klem da bo kendon ngilet ya kershana ke MDA ambang ngilet ya sno bat ka ong uba PT sau kumi anya kun presiden ka Megalia BJP uba Ernest Mauri haka jingje nong mi khmat ar hajar ar phulai ban kajinge ki pakhang office ki seng bhalang Garo Hills kala poisha ka singi ba ar menta ka singi pat mentang ne phaish ki khubor ki ba khambania Menteri Rangba Konrad K Sangma menta ka singi ula pentep ya katanat korbari jong ka sorkar India baka seng rang nyautrap National Liberation Council kala penpau ya ka jing sngo jong ka baka kwa banyakran bat ka sorkar India bat ka sorkar Meghalaya klembu kendon ya kani raya thodo Menteri Rangba Konrad K Sangma hakani ka jing pelat khubor Menteri Rangba ulaong I had a meeting today with the Home Secretary and other officials of the MHA and it was regarding the communication that we have received from HNLC where they have expressed the desire to have talks with both Government of India and Government of Meghalaya in the interest of overall peace in the state, and they've mentioned in the letter that they are coming forward unconditionally as well as to discuss within the parameters of the Constitution of India. It's a welcome step, and we have updated the Government of India, MHA, on these developments, and detailed discussions on how to take this forward have also been discussed. It will not be appropriate for me to share those details at this point in time, but it was a very positive meeting, and we will take the steps forward as per discussion with the MHA, and in the next few days more developments will take place. Udukhat ka yeng dorbar bat uwe na kisan ngut ki Congress MLA bala kershan ka sorkar MDA ha Meghalaya uba PT saukme menta ka sngi ula kren shai baka jinglet kershan ju kisan ngut ki MLA Congress ya ka sorkar kamdei bekilet ban penyas no yalade haba kren hakilat pathai khubor uba saukme ula pen shai shu kumni kren shai baka ka jing kershan jongi menta ya ka Meghalaya Democratic Alliance tadi kalong bang kershan pada trilang par kamdei kalong nakaleng jing bagi march Mesti bagi merge dan ngi join batki nginum la ban merge nginum la ban join kalong bak MDA benta ka basahi kalong nakaleng jing ngin trelang to shu ka bedai bat nakaleng jong ka MPCC ICC na ka por ko bak kongres horkit hodam kongres mata kam la ban tre bak BJP te kanon kam masuthu pada po ka jela jongi hajela jongi to bro shikatu nakaleng jong ka MDA nakaleng joki kidon do saupo lai ngut pelik dangelongi khat nyo kita gilong saupo lai kalong rupo kita gilong saupo lai te to benta basa na saupo lai menshwa ka BJP tang ar webe NPP UDP webe kini nakaleng joki saupo wei ka BJP bat ki alliance ar ka BJP kalong nakaleng joki kalong atang arngut Teka bangi sulungo api song tuang ni mata kan sorkar kamdi ke balit nak kalian ke BJP. Tada kalit ke BJP kata kalau ngin kalong ba ngin haperhat jarsian. Kamdu bangin le na lagi. Mereka BJP kalong alliance sang ni. Pikan kalau tang kalau along ba nak kalian juga kalong part of the coalition government ba kalian ke BJP ke don hang ni. Tiban og ai bangi nak kalian jingi barok pa bangi. Ba kamdi ke BJP ke bailam ke sorkar NPP ke lam. Teka cingkan jeki om bak BJP ke lam kata ngimi na kalian ngajongi ngimi kalau jeki berhot jeki partners kebetulan hang ni apa jong MDA i bagi buram dia ke iwe ke buram bar kebujuk na kalian ngajong ka ban na kalian ngajong ka deka ban na kalian ngajong BJP do kalau kebujuk hi kalau ke buram lai kamut ke buram paramaki dibelingakan sepang ke BJP hang ni nama na kalian ngajongi atau kamut na kalian ngajong kongres Lalu keras kong horkit hodam ke BJP dan kementerian menumlak menteri. Orang itu ideologi. Orang itu mengiru ngilong very clear. Kemudian tang ngamtip ibu parti. Dengan ngilong very clear menumlak hi lakukan ideologi jongi. Pada juga buat ke BJP ke clear ideologi. Dekat benda ke besar pada kumpul kalong mata pi kalong hapur India hi berakoi. Ke BJP kalau BJP kalau rule ya India berkujuk mana kesti kalau rule ke BJP. Dia kumpul kalong mata hi nak kena jungi ke orang bangsa sini semua dong wa dau. Macam orang bamla sebelah bagi BJP, menurut kami BJP. Kajidut dong kalau nak mendak jela jungi, badang konsi jungi.
Dengi san ni susu ke jidu nong bakrau ba hakini no bakrau ba hakini ki saustem ke jidu bakrau ma boleh gimton ke sarkar de jing kemujongi bagi don hangni hilti ba konsi ke jam toy war kemujo ke jelahi bro kawe Uba sau kami ula ai jing mut ru kumnu ban le ban la ban yada ki jing ti be an bat khayi to ya udau yong. Ika sil ngat ong takat ni kalong ba nakalang dulok tu bukul berbeda jong opposition takat ni kabenta jong ya kaban point out long yaki ka point out yaki duk issue ki ba yaki duk issue la bodong ki ba ki pajba ki long yakan ba kini keski menta tato habadi bar kini ka illegal transportation of coal dan illegal mining of coal dekat jitu duyong tak bean dari kajing salan paan hi jika benda ka besar ka selalu na ka iga mga mga kalau benda ka lang siya don nakalang do tabukol la don kam banyarap lem ya ka sarkar ingin susu ang ni mata don benda ang nakalang jing kawai kalau do opposition maju ke por don kam ka contribution long opposition the sense kalau tu risk ni pi kan issue risk tabukol mata saus nem kaju issue pi kaju issue la risk dekat benda jung kata borong tengok musim menesta angga so dari benda jung kalau menyerap am ke sarkar manajib don ai menyerap lem berpetip lem hakim kino gi benda jung setiap don illegal mining bar illegal transportation menyerap lem wada jar khat long ban ajimut lem kadang benda kalian suka kada pungkat agak pada mereka illegal mining ke mana ya beteng bar illegal transportation ke mana ya beteng ko jung celahi bar Presiden Kamegalia BJP uba Ernest Mauri mentagasngi ulaya thu uba unya khun na West Shillong Assembly Constituency haga jingjit nong mi khmat house nam 8,000 arphulai. Habakran hakila pathai khubor uba Mauri ulaong baka thong ba khmat e jungu kalong ban ya le persha e jing sniu ki ba mi na udrop. Shim banda ngan yele nakati constituency how ni u election banwan hagliga 8,000 arphulai. Tanakaliang gojong aru kum utaw no yalam juga party nakloy bang syuti kata kelengkor bani aireng nak te constituency wat kum bajulong ni ho in nom pala ban declare officially mata bangan dei utau candidate henre ngade hi utau aspirant lane utau nong penkre bani yakun yakni election arajar arpulai nustem bon te ngi kermen skamru ba ki pai ba nong song ki ba song hakate constituency bakin ai no ka jingkersian hakani kasin ke bamenta ya ke BJP kumbalalong haki por ki bladem haki artli ki election siaga Lok Sabha ke BJP ka yo tam na baro ki parti ki ba yesim mata election na try ka dei ka por ka biang ba na marba kumba pitip hi ka main agenda ka jongi ka long hakabidei bat karoi ka par development bat hakabidei ru bat kasuk kasan dan nakaliang ka jongi ni apil ya ki beri komisyon ka constituency kada ban ailat ya kasen UDP ba polling do kada ban ailat ya kasen Congress mandur rapsang bat menta kasin ni kerpat ki bakin ailat di kasen BJP rang bangila ban wanra sipun ki kampun roy hakte constituency sam kecing di drop kalong ke bala jelai siapa palat bat kecing supply ki drop kalong siapa palat bat kawaina ka benta ka bahasilong itiang kadai-kadai ka jaka haba kila bun plat kini ki drug addict kini ki drug peddler wangi omo but ngatrai lari ki pai ba ki kwa ban penduk jai ikani ai lat ini kumbalong po asam ka BJP kaya karang ba ban penduk jai ikini ki jing supply ba jing di ki drugs ka bakta ya kalawai ju ka jai benreu ka bakta ya ki kun samla khamtam ka wai pa ka wai ka tliwien ki ba shong ka tai konsumsi kisam ya kene jing e bat ki kendo ki tengko kene jing e hagi bebon ki drug addict ki don na kete jaga Menta kasngi ka khanriu tarik urampang 8,000 arpuar la penlong ya ka jingalang ban ple pat ba ya ka yeng ICDS Anganwadi Umsir Lungthang Blang Center bala penya da ka JAC2 Sordar ha Community Hall Umsir Lungthang Blang habakran hakate ka jingalang uba samlin UMLA ka soyong ulaong Kajingdon ki Anganwadi Center haki jaka kapsor ki dei amtang ban sam shanai ki hebrid henrei ki dei ru ki jaka ban ai jinghikai ki hebrid bakin tip kartu katni haswa bakin sedang ban net school ula ongru badai lengba ki te ki center ba kilong kumi ki ba armet haki nong kendong kila ban yo ki jingba batei nadu bakidang pun tat hadu bakin da khai ki khon jangki
kani ka sngi ka manta ka bangiyo ban pendon kam no kani ka ICDS mdei tang kani ka yeng ban sam chana ane shat chana ane shat jingbao kani ka yeng kani ro ka jinghi kai yaki khanarit kumno kinang ban pule kini ki jingdro ki sentiu kini ki shri ki SDN PM kini ki long kumno ban peri thu ka ni khana khilung ki wan hang nem dei tang banyo ba ki yo i sentiu ki tenan ki i ki mrat ki tenan ki i saki so athra japo la rolang ki so i ru ki mrat lai phujai te hang to ki peni thu ka ni kerteng namar ki peni thu hang to ba kinong dal pam chana chon pam china ki kai u ei u ne ki ang using wei ne umar siang wei ne kamasi lengba kita gamot kisai kai kin yau a b k d kumta tartar ban itu bakane kadai ka slam ban saindur na kamta kini ki hap kibarat jangi kibadang long kita badang sara kidang ren ban a jingi kai rengkat ka jingtip ka jingnang rengkat ka bam ka bataiman pakini ki long kini ki jongi kham tam lele giri badang kha dang pun gidon kam ha banyo yang jing bam bataiman te kane karong program kumno bangi ka sarkar ni thmu ban warra yak taka kot ka khia bon sin kilong kami jongi haka por baki armet bat haka por baki khai khulung kamdai ka kam ka basuk kalong ka saw ka sin nakamta ban khai ki khon te kumta khnang ban sumar ya kikmi ki jongi de ban sumar nadu dang sedang masentip pala armen lengba kan ka ISDS kin hikai ya phi kumno ban pendap ya injection bat kumno ru ban sumar yalde bat kumno ru ban bam ki jing bam bataiman kin sa ai lengba kan sentar kai Kajinga ki pakhang office jong ki seng bhalang ka Garo Hills ban weng u Rakesh Newar sangma na kashuki chief executive member jong ka Garo Hills Autonomous District Council kala poi ka sngi ka baar menta ka sngi kani kajinga ki kalong ban persha ka jing thung CEM ya u Rakesh Newar ubam dei u Garo hakani kajinga ki kawai kalong kami Garo kala duwai ya ublei bo un yada ya ka jai bil Garo na ka jing sen shar jong ubam dei u Garo kinong ya ki kilapan pau ya ka jinglungo halor ka jingkran jung menteri ka jela ukan rat ke sangma kila ong baka datang ka jingkran khulung khna klam da prakhat sani Kaseng Bhalang Neutrap Integrated Territorial Organization mentagasngi kalapan sngaw ya kijingdon kam banbu ya special committee banburam ya kito kijingnya soy soskular kum ka annex agreement da Governor General jong ka Sarkar India bat ki kle nong senshar Chiefs of Federation of Khasi States hakasnam khat khandai spa sau popra kirikot ka hito kilapan sngaw ya kane ha President jong ka Meghalaya BJP habakran hakila pathai khubor kinong yalam jong ka hito kila batai shu halor kani kapang kini kinong yalang kila ongru baka jingjit MDC kadai banlong na kikli nong senshar mentagas ngi nagaliang gojungi ka Neutral Integrated Territorial Organization ada kadai kane ka agenda kadai ka juk agenda bangila tiap ai au governor Sri Satya Palmalik khandai trek na khandai arpo wai kapang hi kerju hi kapang banda kasini kadai mangi ke request ban constitute ka special committee ka ban khali da ka office yang prime minister but ka ban chair do menteri korbari ban I effect but ban implement no ka national solemn commitment kat kum ka annex agreement ka bala soy
dabu Shri C Raja Gopalachari Governor General of India but his Klik no Sishar Lenik Chief Jung Federation of Caste State Hanyo Tarik August Hadai Sabukra Kabaar Kadeban Depoliticization and Provision Yaki Shpotali Ki Siet Jung Ki Siem Kilingdo Ki Usardar Wahdar Gidalai Jung Hima Berkilaka Kabakin Jet Pramaki Kumki nominate MDC Haga badai balingi wan ya kan ni pan hapin trainer badai ngilai kat kumka manifesto jongka BJP kabla keren mensua bok ongkorok ke kini ki agreement ki barim jongka parti ki ban respect ya kini ki instrument dan ni kita ki solemn hapok ki tribals dominance area kloi hadian ka independence dan deh halor kan ni kwa ban budian bat ni panru jing pensyai ni ba katkum ye katoka amendment of 6 schedule kubla jing mo daga sarkar indi naga parti jong BJP naga imbaje presiden beyong ba kin sekren halor kan ni ke jing thok ni ka bangi dawa ban depoliticize no ban bari ki political parties lana ka symbol kane lana no party political party ba kendai shu benela ki ha benela kumbiyalek ki teloi kisna badai ka diskonsel ni laksna hakata program banjadai ke kriti ke tustur baktu customary law belingi keren yang kata ngila i hak arajar khatsan terpra kalmi ko political parties na pok district council aba kata mat yong badai ka tu ko bisa ke badai cepata hendrei kami man kiseng san partai ke bangi ngim lawan pada ba kapisa seperti ka district council ni kadai banjata ke kriti ko district inde ko kanong politics Badak itu ki kubor ngila poisha kabakun tar hadu bangin daya syambiang kublai shibun.